Kau Office jangka Assistant Commissioner of Food Safety but FSSAI East Khasi Hills haka khatlai terik menta ubenai kala rakhe ya ka World Quality Day dak ba penlong ya ka program penskutu pajba akan dailat halor ka bam ka badi banlong ka bataimet bat ka babhar kumjo Yaka World Quality Day la rakhi na du kasnem shajar khandai spa prapau khandai haka artarik unai wing daka CQI kabana London United Kingdom hendrai menta kasnem la rakhi yakani aka khat artarik unai wing haka jila Meghalaya la rakhi yakani kasni daka ba penlong yaka program penshai bat pensungthu pajba hakandai la but let's say kadai ru haka sen ka baning kong ban rakhi yaka World Quality Day haka jilla ka thom jong kani ka jing rakhi ka long ban pensung tho ekipat ba baka bam ka baki bam kadai ban long ka babha bat ka batai haka ni kasngi la le ru yaki inspection yaki dukan de madan ki badon haka ni ka jaka khamtam yaki tu ki dukan ki badi yaki marbam ha khandai la ha ka bala pen bat khmi bnya ya ka jinglong jingman jong ki jingbam jingdi khanang ba ki pat ba ken singan ha ba ki bam ya ki pi te ka long ka wei ka bang address men ta ka singi ka long ba kham tam ka ka kumba pi ka ni ka jaka ka bang ngipet yakini ki food vendors hang ne mo kini ki street vendors te ka jing ngila ya na ka por ngila notice ki na ka por ngi ya ban pet ban pen sngo ki tenri nakalian jong ki bon hi ki ba imshamla ban bot ya kata the recently hakini kisngi ngila asam notice bang ki but hadin jong kan ka notice ngin persang ban sim action namar ba kamla ban long ba ngin siai sa ki manang kapor te kamlong dalele ya hakani kisngi ki bor penya district ki pulit bat katnat food safety ki labat ikiriu pat ba ki bayat bayeng hakandai la ki bom shimla deng ya ki mask kini ki bom deng mas ki lasak dan kuna bala batha ru yaki banang ni sakmat ki dei bandeng yaki mas haba ki let ki jaka pat ba ne saki yo ki hat khanang banyada nak jingpang COVID-19 ngiyo i dala ka jong ka khmat kat kum ka program bangila le ba khamta ma ki point kum hang ni ha police bazar lani kum ha ki yo hanong kandong hasmit ka bangawan ha panosla ha ki ki yo ki jaka jong sanong kandong kum jo kila le sting sa bapalat kalong ke jingma ka bakrau namar pi dala ka jong ka khmat ki rush ki yang nyat ki lembram kabu ka jingma ka bakrau namar ngai pi rungam tip pi don virus ne em pi yang aru pim tip don virus ne em nalor nang ta nalor bom don ka physical distance ka mas ru kim ya phong ha karu kam ka bedai ki babon ki bre ki phong ya ka chin guard ba anda ba don inspection kitan wud bantan ya ka tu ka mas bantap ya ka khmut te kani long kamlong ken kabu ka jingma ka bakrau hadu kata bayu ha kanu ka por namar covid mental le si udon hanga pi ki pat ba ha kanu ka por ula ban bethei kata ka long ka bama hadu kata te na kaliang jongi na ka food safety habang ile inspection side by side ni kren ni ki barabor hadu ki restaurant hadu ki wei ru ni ong ba phidi ban maintain phina ban sanitize ki breu phina ban lele ki breu ka physical distance na dong sedong tikini ki street vendors ngong ipi lada ni ki try dukan ki ele ban kren kinong bamru ki habi ban sngap tenri na kaliang kini kinong dieru ki sngap la ka sngap ti unong wan bam ni le wi nyon bet pi te ka bu ka jing ka ba kraw na lor ba pila yu iru ba ka jing bom khot kini ki bre ba thang do kini ang ne lendet jang au don uchau ma ba ki de lengkrang kum tu klem tap te kamla ban long kum tu ke hang ni ka tedem kali ka ba ya ar phau sau kan ta kat ba ki song hang ni kat kini ki tedem na ka kali ki long ki ba men sau ka jing kot ka jing khia te kam long ke te na ka yang ka jongi ngi la sim khia ya kan ni bat ngin sale hak be dei bat kan ni